Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Ngalaban ni tiapida ki hajar snem. Nganom ngiah pidalei ruhem. Ngam kwah shuh ki khmat ban phai shawei. Hangne pyrthei Tang marwei. Hangne pyrthei Tang marwei. Ngan kylla ki kular bangala khlei. Dohnud jong pinga kular bangan di kyndong. Junom jong pinga kwah bangan long. Tang pinga kwah nganom martatien. Dalei ruem nganom phai dien nyala jingit ngin. Dang pen scam kadang mikis nginging nyai penrem. Ngalaban ngetia pida ki hajar snem. Nganom ngiah pidalei ruem. Ngam kwah shuh ki khmat ban phai shawei. Hangne pyrthei Tang marwei. Hadus ngi jingyap ngin pinkut ya ieit jong ngin ya long kawei pyrthei ngin ya long tuli shaloru lumba drong ngin ya kyo minta kular pin nyai ringkat lang bad nga. Ngan rihok ya pi hadu bakut ka jinggem. Nganom pin sepe kat badang ring mensiem. Ngam ya bang tup ya pi hakut chadem. Ngang laban ngetia pida ki hajar snem. Ngalaban ngetia pida ki hajar snem. Nganom ngiah pidalei ruem. Ngam kwah shuh ki khmat ban phai shawei. Hangne pyrthei Tang marwei. Ladangin labanim da ki hajar tiliki snem. Ngiti pa jingye jong ikarang scam. Don shuh jingya bisni wei. Jinget ka jong ikan sa khlei. Pantay tia dur khmat jong pingam nga. Ngan risumar ya pikat bangadang la. Ringkat bat pingan ya ini si Junom. Jinge jing zinjar barongan tom. Ngalaban ngetia pida ki hajar snem. Nganom ngiah pidalei